Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit jang ka South District jang ka Delhi hakani ka kanti kila cameo officer jang ka Central Bureau of Investigation CBI hadin bola dawa kumba klur tyngka na basa South Delhi da ka baong ban penduk pendam ya ka kes bal register Persha EU ya ka kes la ujo da Shubham Mishra baru la tokit ya ka da ki pulit ka Maidan Garhi Police Station hapo ka South District Police jang ka Delhi Shubham ulaong ba uwei briew batip kyrteng kumu dipak phalswal ulawan shaying jong bhati kalan Mahabalipuram how newsnem batru ulakam bamu deu CBI officer Shubham ulaong ba dipak ulayathu badan ka kes berregister bat ka CBI batru bola dawa kumba klur tyngka ban penja ikan ka kes hadin balakan taj Shubham ya ka jing dawa udipak ula shim shwa kumbasan phawaja batru ulapan sa kumbah nyapusan hajar man ubanai dakaba mahamru yauni briew Shubham ulalej ru syaki pulit hak khandai trik jong match hakaba ula ongru ba andan ka jingwan ban shim pisa balapha dau dipak nakalang ki pulit kila kem yau khanna batip kyrteng kumuraja balapha ba pha dau dipak eu kumta hakata kamit hi udipak ulalej Shah ka farmhouse jong Shubham hakabala kem no eu daki pulit ban tokit udipak ulakam baulay rap yo porlok jong u ban siu ya karam bat anda la sei ki pulit ya kasabut ba maham ya Shubham udipak ula kalaktin pat hadin ki pulit kila pen shisharu ba udipak udai CBI officer bat ru baula shim ya ka pen drive badan recording khnang ban yo ban thok lani ban wat bania shphang jongki hadin kani nakaliang jong ka CBI kalapan long ya ka jing khanra ya ka yeng jong dipak hakabala ra ru ikikot ki slakum ju ru ya ki ter computer jong u